Kaya ka ba nga ba't pingi im ka day kaya ka ba kado ha ka ba gibriw baro ki shepting yaw taw marat klaw lani yaw new number 666 ha ka jing im ka jongki na margis ngaw to ha ba ka ne kaya kan poi ka ne ka klimat kan wan ha ka jing im ka jongki kan wan ka por ka ba shitom ka por ka ba jinjar ka por ka ba sosat ha ka jing im ka jongki henry kum ki ba ngai ki shakri ki jong trying oi pi pim don kam ban shepting ya kata na mar ka ksten ka jong blai kala depan ong nupa ka ksten ka jong blai ong yano pi kam shepting hato pi shepting yaw taw marat klaw bala ban penjot ya ka ne ka met ka jong pi hadin ka taw bom don bor issue ban let na lord jong kata la ne pi shepting yaw taw bala ban penjot ya ka ne ka met ka jong pi bat hadin ka taw dang don bor ban bret ya ka ne ka jing im ka jong pi sha du jok yano pi kam shepting ong ka ksten ka jong blai la pi pule no lukas kalenong ka ba khatar ka khot ka ba saw hadu ka ba san ka ong kum ne nga ong ru happy ki lok jonga what shepting ya kita ki ba penyap no ya ka met bat ki bom don na lor kata ba ki la ban le henry nga maham ya pi ya no pin shepting to shepting ya uta uba hadin ka ba ula penyap udon bor ban bread sha dujok si nga ong happy to shepting ken ya uta ga kiten ke jong blai to pin kam shepting ya uta bala ban penyap ya ka ne ga met ke jong pi bat hadin jong ata ru dang don bor ban bread sha dujok ong ga kiten ke jong blai ba uta de blai pi kam shepting ken ya try ban yaw soitan namaru soitan ngong pi usula un penjot ya kene ka met ke jong pi hadin kata dom don bor shoot na lor jong kata henry ublay te undang don bor hadin jong jing yap udang don bor ban bread ya pi sha du jok de namar kata pi kam don kam ban shepting yo blay ban yaw soitan namaru soitan nu nomlong khmat ke jong blay lada kata ka ya ka ba khadu kan wan kata ka por ka ba shitam kan wan ka jing im ka jing ap jong pi kom ngong ya pi ngila ban safar tang shiteng por ngila ban mat ya jing tang shiteng por henry hadin jong ata hadin jong jing yap kan wan gen ka jing kemen lada ngilong ki jong try namar ngai scam lada pi dai ki shakri ki jong try pin yai ne ka kerteng ka jong try ngai scam onam don manu bala ban kini kan tet pi na ka khti ki jong try namar ka khtin ka jong blai ka kren ya kata onam don bala ban kini kan tet pi na ka khti sang blai ki jong try namar pi dai ki jong try dai namar kata pim don kam mat shepting yo mrat klaw la ne yo taw number 666 ka jing im ki jong pi namar pila don ka shak ka jong try ka jing im ki jong pi pila don yo mun sim jong try ka jing im jong pi pila don ha ka liang ka jong try ka jing im ki jong pi pim don kam mat shepting yo taw mrat klaw namar utray bang abat pingi don ulong ba kam don bor ban yo taw mrat klaw ba kam don bor ban ya ke baro ngoi pi ba kam don bor yo taw number 666 ba baro ni ya shepting what nam shepting ngoi pi namar utray ulong ba kam don bor utim ya kata ka por nam ta ka jing im ka jangap jong pi de namar kata wat nam kuslai nam ta ka jing im ka jong pi hande shanya ken hau try shanya ken ya ka jing elam ka jong namar ha shwa bun pelong yang ka perthai ula de bandan lupa ka plan nam ta ka jong abu jong pi baling im shanya yo try baling shu kuslai baling shepting yaw taw marat klaw ong pi kam dan kam yang ai pi ban shepting namar ka khtin ka jong blai kom yano pin shepting ong ka khtin ka jong blai yano pin shepting hato pin shepting yaw taw marat klaw dan pin shepting yo blai ken ubadon ka bor ban penjot ya ke jing im ke jong pi onda layap ru dang don ka bor ban bread ya ke jing im jong pi sha du jok la dap shepting yo mrat klaw kata kala kut ke jing im jong pi onda la poi khmat ke jong try la direct ban poi bet sha du jok henry la dang ilong ke ba shepting yo try ke ba buram yo try ke shepting buram yo try ngoi pi ngidon ka liang ka jong try de na mar kata ka don kam ya ke jing im ke jong ke jong pi ban nom shepting yo taw mrat klaw oi pi ban nom shepting yo taw 666 na mar bo try ulong ba kham don bor ban yo taw mrat klaw utray ulong ba kham don bor ban yo taw 666 henry shanya utray le ma ka jing im ke jong pi na mar utray utip ya ka jing im ka jong ap jong pi de na mar kata wat nam perwai ka jing im ke jong pi nam taw number 666 wat nam perwa wat nam kuslai ka jing im jong pi nam taw mrat klaw henry utray la dep ban tip lupa nam ta ka jing im ka jong ap jong pi angai scam pi yo sngo ine khtin ka jong blai ni ka por ban ngai ru ka long ka jing ker khu na ba ta ka jong pi ublai ung ker khu pi amen.